Bon nangi le singi tibha ya ka krem la ne ka jakari utirot sing kadai hanong klau. Henry utirot sing udan sakawai pat ka krem ka baula penlong jakari akapor ya le bagi pareng. Bat kane ka krem ka dan hakashinong umtlu nong kla. Kane ka shinong umtlu ka hap apa west kasi hills he. Kaya kap bat kishinong 0 point dikar ke badai kishinong ke bahap hakari boy district. Bat la banyai dru na mairang nong klau patalan dan ter syakman hadu bandapoi syakan de kishinong. Laong ba utirot sing ha ka jingyele bat ka sorkar pareng. Uladan ka krem bandri ka wei hanong klau bat sakane ka wei pat hakashinong umtlu nong kla ban penlong ya ka kum ka jakari. Bat laong shwa ba utirot sing unmi no nagane ka krem ban let kren ya suk no bat ki pareng ulasi no uwei umau balong kum ka jinkang hakmat kane ka krem. Bat hadu menta omla syu bandrung syapo jong kane ka krem. Kabasa bat yo i kalong satang uni umau benau bajrong kumbakat arput ai. Ki kana pateng riu temen ki yatu badai na kadal jong ujumai ba haus nam khat pras pa khandai pun nyau uni umau ulathia kan riang no. Bat ha kane ka jingknyu ujumai ba kala penlong wat ya ka krem ba utirot sing uju pendan kam ya ki kamra ki ba syapo ru kala dam sanda no namar ka jing ya khalam ki mau hapo jong utei ujumai khat pras pa khandai pun nyau bat khalam don chu ka jaka bandrung syapo kane ka krem. Bat uni umau ula kalalong kum ka dat jong umau nong rem ba utirot sing ulabu ya u hakane ka shinong umtlu nong kla kine kilong tang kijing batai ke balengkot kabelai shibon.